megalayapost.news. Kopiah है, kopiah. Ini starting में kopiah. ini ऐसा नहीं होगा, ऐसा चुप हो जाएगा, ऐसा बोलेगा तो नहीं होगा। नहीं, आप आज भी कर दीजिए, कल भी हम लोग 2 दिन काम कर दिया, 3 दिन अगर होगी तो नहीं होगा, तो हम लोग खाली आपको ये बनाइए। Dorbar Shnong Jong ka Umyam, kalapan pau bakam hun satya ya karukam khanra ya ki bar jela, ki batrei bela ki babun teli ki karkhana, ki badon hapo ka Umyam Industrial Area Ribhoi District, bala penlong dakatna Labor Department, bat ki board ka Khasi Hills Autonomous District Council, mentakas ngi ka arpo artarik naitung arjar arpo sa. Uba Stevenson Kharkrang rang ba Shnong ka Shnong Umyam, habakren bat ki nong thok kubor. Ulapan pau bakum ka Dorbar Shnong hi hadian ka jing pentip jong kini kitna traikam ka sorkar jela ban penlong ya ka jing khnra ya ki kot kisla ki babyang jong ki bar jela ki batrei bela ha kini ki karkhana bapher ki badon ha ka than Umyam kum ka Shnong kalay don bentalang ha kani ka jing khnra hanrei ka basngau diaw kalong bakim hun satya ya ka rukam khnra ya ki kot kisla jong ki spa ngot ki bar jela ki badon batrei bela ha kani ka than ula ongru bakum ka Dorbar Shnong hi kam ban se ban shimkhya halor kanega kam ban pha pen biang ye ki kot kisla ki babyang ba kanthop ya ka labor license trading license ka police verification ye ki bar jalla hapo ka license lem kumta na kalyang ka Dorbar Shnong Umyam kam ban se ban shimpat dakilat ki bating e persya ya ki bar jalla ki buwan trei bela hakini ki karkhana ki bahap hapo ka jingpet perman ka Dorbar Shnong Umyam Syuru ubak Kharkrang ulaban kya ya ka jinglai lan jong ki bar jela ban rung syapo ka jela Meghalaya na ka benta ban tribal klem ka jing pikir ka batikna ka long ka dawba jong ka jing knrei udrok sapo ka jela Meghalaya bat bu jing ma shikat dai e ya ki kun samla ha keleng ka snong jong ka jela Meghalaya ka Dorbar Shnong Umyam kala dawaru na ka sorkar jela bakan pentrai kam no Mardor ya ka District Task Force Bapura hapo Ribhoi District. To nakaliang jungi ka Dorbar Shnong Umyam hadin baging ayo ya ka city nakaliang ka Labor Department harangkat ka nakaliang juga infiltration la pha city jungi ka Shnong bangin ya don rangkat menta ka singi namta ban ya sanran lang namta ka ni ka inspection ban one check ya kini ki labor ki batrai hani ka Umyam Industrial Area kumki trai Shnong i kamtip kampha ya ka jinglong jingman hapo ka Shnong jungi habidai ba kani ka jaka hapo Umyam Industrial Area ka sukwa ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trai belala ni ki labor hakani ka Shnong jungi kalong lan haduk kata-kata kumba suang ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ketem kani ka jaka ri jongki brio ki ba ngilap ong bagi rio boman ane ki rio ki brio ki bola don kies na keleng ka state tinteng kala kalalong kum ka ketem ban ri tengan kani ka jaka jungi kum ban su penken mau ya pi dang hakani ki kindiat penai don na pedang wei u rong ba dong jungi u sya takti hakani ka wei pat ka factory te hadin begin layo jengtip hadin siteng kenta nak leng jungi Shnong lawan wan wat itu brio hadin wala poi factory uni brio la petno haba kli pat u try factory sei ka kot ka sla jong ni brio haba ngi wat uni brio sumdan tanggawe ka kot ka slaru ka epic sumdan ka adhar sumdan ka labor registration sumdan kano ka identification kane ka bu jingma sibun ya ka Shnong kamtam ya ki try Shnong ki bawan belawan try ni jaka wan ngimtip uno uba bahabat uno uba sneo te nakaliang jungi ka Shnong na kapor ngijuban bat ngiju khot ya ki meeting ya kini ki try factory ba ladawan ra ki labor soba pentip chingi ka Shnong kat ba kini ki try factory hi ki badan hangni an sia thu epi ka main objective ka jongki ni ka jingthmu ka jongki kalong tangban le khai ban business hakni ka jaka hendrai nakaliang jongki ban ya try rangkat judan kanu bun sin kiju ya lat hot kijuan ban renew ya ka trading license chingi ka Shnong hendai nakaliang jungi ka Shnong ru abangi ai ka renewal NOC
ngi jubu iki kendon ba kidai ban penbiang shwa ya kot kasla ya ka labor documents baro de tanang takadaw ba nakaliang jungki kimla ban penbiang ya kot sla ba biang bun sin gijualat ngi kasnong ru gijulet bet direct support the council ban shim ya ka trading license de nakaliang jungki kasnong ngimtip lada kiyo nemyo ya kata trading license handai ngi shubu jingkerpat ya UEM trade bat iki labor jongka oki officer jongka council ba pet ya ka trade ba ngobha ba buram lang ngi kasnong haba ngi kasnong ngi pat ya ka NOC nakaliang kasnong aka jing menjor jongka executive committee sobha wat nampat shwa ya ka trading license mar ngi kum kinong kasnong ngi kinong ngilam kasnong ngidon hakani kasnong menura ya kasuk kasan menura ya kasuk kasan pok kasnong kathau kamtam nam ta ka jing mentoy banyada ya ka ribot ya ka jaj benreu te hakani kasngi nakaliang jungi habangiwan ban khenra hoj ngisiam ba bun hi gilebor kimbiang ya kot kasla habangi phai ka police verification bagi di banura ya ka police verification nakajaka ka ba kiwan ba ngilak ban pensisha la ubrio ubay ubala judon kies ne ubrio babahan masnio henry umdon uwe ru bale ya ka police verification kani ka along lupa ba kilap penken ya ka an ka don lupa te nakaliang jugi kasnong ngibu jingkerpat ya ka labor department lengkat ya ka district council ba kidai banang penklan shu ya ka an ka baladon om ban shu penlong tangka jingwan khanra tangman chu pendep rongkom lani formalities bagi shuan khanra mentala hadian shibna arbana genja biang kanlong biang humju nakliang jugi ka sinong ru ngila ai warning ya kitu gibom don ikot kasla bagi dei ban mi no nakasinong jungi menta kasngi hi bat ladang jungi kasinong ngin mong song thait nginang yaiwan budin ban khanra kini kilebor walada kimdon nakliang jungi kasinong sasim kata action bat ngi penstom ting yaki pat khadu khatwa hi nakaliang jungi kasnong ngi kajing thmu hi jungi kasnong ngi kwa ba kasnong jungi kandon borbor haka sup kasan kamtam kinong tray ki batray hani kasnong jungi kinwan dagal ti ka badai om kum unong tu banwan siteng mit da kitrok na hi kali kabangi ju jing tip man kapur labat ladang hilap ba nang nei sakmat ba kiwan siteng mit da ki kali ne da gino klem ka jing tip ingi kasnong nakliang jungi kasnong sim da karai ka batge Megalayapost.news